Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. The Meghalaya EMRI Workers Union 108 kalapintip bahadian kajing penmi yaki kerwa kubor hakalai bat khatway terik ujilio arja arpunrio kaseng kalapeteng bandawa na kasorkar Meghalaya ban pensyai halwa kajing pen scam kam regularization yaki nong trey bat ban penbait ya boro ki kam ki badang sa ling ba kajing ekren ke union kala ongru bakla dawa bon sien ya kasorkar ban khot yaki nong yalam sya kajing ekren henry hadu menta kasngi ampat dan ganu kajing khot ni kajing selok na kaliang kasorkar Namar kata ke union ka penpau baka por baka labo ek sarkar kum bala pen bana haki kerwa khu por ba benshwa kala kut haka arb khandai trik ujilio alja arpunrio ba namar ka jingbam yo ka nu ka juba ka bashai na kaliang ka sarkar ka sengan sedang ye ka jingi khi ba jai na do ka lai phau trik ujilio alja arpunrio Haka benta baning kong jong ni ka jingi khi on te ikilama yong habaro ki ambulance 108 ki batray kam haga jilla Kini ka long mapen sengu thu ikipat ba ya ka daw jong kani ka jingi ki bat ban pinti kana ba kinom tieng ne so kya ba kiyo i ya kilama yong ha ki ambulance ka union ko ong ba kani ka ban pen pa ka jing sengu si bat jing bitar halor ka jing bam sngap bat ka jing bam le AA jong ka sarkar halor ki jing dawa ki ba shong nya jong ki nong tre ka seng ka maham ru balada ka sarkar ka dang pateng ban sngap jar ba om shim khya ki jing dawa jong ki kin sahab ban pinjur shu e ka jingi ki da ki wei pat ki sien jam ki ba kam ting e ha ki singi ki ban wan Oi, nakaliang jungi kumka union ke emergency management and research institute workers union kebangi tip kum kinong 108 tedi ko ban tip sa ki kubor kum juru sa ki ba kat kum ka jing pelaj kubor bangi la pelaj hakalai tarik baka khatoi tarik uni bunajun ni latmu ban wat jing syai na ka sarkar halor ka regularization ya ketiga kam gajungi bat tentu ya ka sarkar babaro kimat jing dawa bat ki jing e badang sateng baka sarkar ka pendek no mo tingi kenturu ya ka sarkar ban khot yengi saka jing ekren limba ki media bala demi kan kubor ni ni la kentu ya ka sarkar ban khot yengi saka jing ekren ban hadu menta kasni empat don bakhot ni ai kubor e ya ki union saka mi ki jing ekren Tinamar katangi ko ban pentip ba bagapor bangi labu ya ke sarkar lagi ke timeline kalong hadu arkunai tarik midnight kamut menit ujun takun ko kubor bangi lapolai sekilat patai kubor kamun swa ban menta ka jing ki ka ba jai ngin sedang no mo sedang no jingki ka ba jai ka ba ni ya no na duk menta ka sini sakmat na duk menta ka sini lai poter ujun halor bentar menengkong jong ka jingi jungi mite mitendai bat miten daki lamayong haki baro ki kali bonjuri ambulans jungi habaro ko wi gejela kana mau pai ba usnu thu bat tip ya kadau ba kinom klumar mu ki pai ba ne kinom lengo onda ki yo ya kini ki lamayong kani kalong karukom penpau jungi ya ka jingi ki bat ka jing Snuling a baka jing snusi halor ka jing ngap baka jing pomsut nyo ka sarkar halor kini ki jing dawa ki basisa ki jungi iko aru ban pentep ba lada ka sarkar kayai kentat ban ngap ya ki jing e jing ut jungi balada kam ngap nim ban si ban sim karai ban sedang da ki wipat ki jing ki ki bakam teng e bat kani kan sakta yo pat ba hi baik service haga jella neglia brokowe no ini ko arban ungkum ni nakaliang ka union ni penpau ka jing snusi skat dei e ya ka jing e do nut mo kam tam e ka jing e do nut ka jing u health minister kalau ka jing dawa jungi man penbahano ya ka jing ai jing sakri sikipat ba lemba kan ni ka wonjur service namar kani ka service kalayak khatas ne menta nrei ka jing bun ki ambulance kidang ne kaju adu menta kani ko juru service kalalong ka jing mentoi ka bakrau e ikipat ba nong song sinong hakapan ka sitom la katas ne mo daki lakmut kamtam saki thai nong kondong ki pat ba ki ap khni lenti
banang penbun susu ki wanjurik ambulans banang penbun susu kinong tray banang penbiang susu ke jingdon kam hapo kani ke kali bakumta terter penban kalong ke basnusi ban yoi ke jingle minti ke sorkar hakabede ba ke jing dawa ban penbaha ya kani ke kam daga union penbaha susu ya kani ke wanjurik service akan ke bentamo kajing dawa di union kalong penduk pendamno ya kajing IY si company cement namar company ki baterai tang banyo kamai spa nagani ke regioni kan kata ya kinong tray bat ka service jom kani ke kam lada ki company ki penyak no ke baar kalong ban regularize no ya kani ke service untuk ru ikinong tray man pengun susu di kali wanjure ha ka state baro ko we namar ka population kalanang kiu penban ka health infrastructure kani sa haju ka penluang iki pajba ban kento ika sorkar namar omdon jingkela omdon jaka sumar ki bami tmai jong ka sorkar penban kimi ki private hospital bat ki private ambulance nakapor sa kapor kamut ayu kani hatu pajba ubeduk hantam sekinong kendong kot bor bandrung hakini ki private hospital lani kita ki private ambulance jong ki high level te namar kata balai ke sorkar lembau health minister kimdon interest ban penbahas syu ya kani ka wajib service ka jela barok kawai tang bu sikili no kermen ki ba se bisar hi bahadu kanu ka jingdon kam ka wajib service ka pangestom ka bakerki ki pada te ngako ban ong rukuni bangi kelembu syu ka timeline ne ka deadline mo kita ni nomor mahakani ngibu ke lain ong ban le de ka jingi ki ka ba tangba ngilak perkhat no ngilak long kanika general meeting kan te labdan ki ba ai jingmut ba le se u health minister u kelampat kot kata ka jingmut jing perkhat hadu kata bala dengi sedang sisa da kita jingi ki bateng kan kata ki ba ki bapli ki ba mat ki jingi ki ba hi ting lalong gerjaran meeting bat ni la perkhat arsin bangin ya chua da ke bati lamayong chua bat ngin bu bat ki appointment sha u principal secretary of health bat u chief minister chua mo ni perkhat le se ba u health minister bat kot kata jim perkhat baladani ya ji sha dik gi ba kan kata sisai ki pat ba te ni la perkhat le se ba in ya sha di appointment sha u principal secretary of health bat sha u chief minister te kunta menin kasni yala bu no di appointment sha u principal secretary of health bat u chief minister ru kumju menin kasni ka arf kandai terik te ni la kermen ba kini ki he kin sala bat pendek no ya ka jing jungi mo te ni kelambu su timeline ni shania mo u principal secretary bat u chief minister ba sekin pendek no te lada ba kini ru kim respon te pada ka sorkar kam respon kemun maka penbor ini kan bangin sesim sisa ada kita ki agitation ki bakam haki sni banwan no ha kajing i kajunga te kam tam mo u health minister bangin abu appointment kawai hedin kawai la bun banai minta ke ula ong hiru ban how do you benai me ngin khot kata ka round table banyakren ndre hadin ketu benai me ru ngalak penbut kita ki appointment ngalak phone ru ndre sim syu kemut ba kepenpau ba umdan hing kata ka responsibility la ne kata ka jingkit kli ya kayap ka im jung pat ba mo hoi ka long ba kini ke jingke lamayong jungi kan continue ben indefinite kan long tilada QE sisa bat ki i osno sisa kita ki appointment ki bangi khot kemut ba ka sorkar kan khot no rela da kam khot no kemut nginya sisa ba kani ka wei ru ngala ban ong kala ban kata ba le se ngila ban sim karai bangin boycott wat ya kani ka tebut ru election ke banwan na kaliang jungi kum kinong tray bat kum jur ki bahin hasam jungi bat le se wat ki pai baru gila ban boycott ki bala yo ikan ke service jungi ke bala ya terus na mentam ki don ki kun jung ki tu ki bala yo ban tebut gila ban
bahing sem jeng kituru lala ban boykot ya kene ketepul Okay. long nila ban sim ya kata karairu ban lese nila ban sim karai lese ke ba nila ban sange tri kamru haki sengi ke bakam hadin kan Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.